bagi liok jengkip bagi don ki hep ki berit ki kun samla ki bami kemat napok jong jela ki jungi ki bayi simenta hang nege agent kickboxing ka balong hapo kimpur nanglang jungi kum gasang gidap na jing song sarong hak bagi kun samla jong ka state hi jungi brockway ki hep ki berit habagili simenta hang thi omdai tang bakili simenta kalong ru ka burom ya ka state hi borgoi ha ka banalyang juki kilawan ra yo so jong jing katak ni ka bangi so sorong nalyang ju kum kaseng mana ku por kum ka state hi borgoi ha ba ki khun samla ki hep brit ki wan ra ya ka number ka burom jong ka state ka jong hi borgoi kum kaseng ka baju idon menta ha ki babun ki benta la ka no ka jingie ka pai ba ki ka nu la ne ki bidon ka sap ka phong ka bau bleu ai ha ki nalang jungi kum kaseng ni ju idon menta lang ba ki banyak nok senyang banyak air mensim iki di hane gazing sejak ru ni so benong ba di wan hang ne banyak air mensim ya ki kun samla ki ki balami kemat napo jong jela ki bawan rayu ru ya ke nam ka burum ke ke bang kwa benong nam ta jumpi kum ki hep ki berit ki kun samla ki bawan ra ya ke nam ka burum hapo ka state berkham tam ya ka riboy district ke jumhi berkoi na so benong pi ba nang pedun kam hok ya ke sap ka phong kapang play IFP papinang ura ya kenam ka burom jong ka district jungi bat khamtam ka state ke brokoi nang peron kam hok ka banalang jungi kum geseng ka kubor ka basai ka bangkwa ba jupi khamtam yo ku dung pi lai lam ni pi ulong ba kum geseng i kloi benden mentabat pi hagano no ka por ka pama pi pedon kam yangi ha ibor iberit ka bangi ngila i kloi benden mentalang pi ka tak ni mesai ka basai ka bangkwa banong pi kenyat yang sesuap nang pi kene kene jing no sinyang nang jing kene jing ai ka bang sesuap ai men sim pi re ke jing tip ka bang yo kene por ka balang kot tang men step kene yo ke jing tip lang kene kot ke jingi ki bedon hapo ka omden circle ke ngaso berkerpat pi wor so kene ke jing pedang ke jingi ka long gedak barit re ka long ku jupor kum kenuksan am ta wipat ikun samla ki bedon ha hapo jo district hapo jo state ni brockway ba ke ka sap ko bleu ai ki pedon ka hok e ta bleu national net nang ker ku iki ya kunjuru pi kalong nu sang ba ya ke district bat ya ke state hi baru ko wenang lang jungu kum kaseng suku amno pi ban kasadon ka program ha ka ba kum kaseng ngin sele apo ki dai ke ban sawan shwa ka christmas ba kinuno ki kun samla lane kinuno ki sportman ki bedan apo jong ka jela ki jungi apo juga district ki jungi ki bonra ya ke nam ke burom ikloi ban ya dan mentalam ki ban ngisadon ka program ka bagi sapun ko pi baro ki bawon ra e kene kanam ka burom hapo jong ka jelahi borokoi ka tang re musik ka basai ka bangakwa banong ye pi kum ki hep ki brin Kublai sibun ya pi hep kublai sibun ya pi kum ki kun samla kublai sibun ya ku chu pi balai lam ya kene kanam ke burom ko jong district bar ka state hi borgoi nalang jui kum sang idur kat lang pi hagno no por ka ba pirun kam kim suban petip singi ngolong ke blak play badan dan benta balang kublai sibun